Ha kane ka video kaba mynta, na ka liang jong nga ngan pyllait ïa kawei ka video kaba dei shaphang jong kawei ka longkmie kaba na ka shnong Mairang Domdisain. Ba ka kyrteng jong kane ka longkmie ka dei Syntiew Kurbah. Ka la kyrpad ïa nga bunsien ban pyllait ïa kane ka video. Bad ka daw ka long ba i khun jong ka iba dang 5 bnai ka rta i don hapdeng ka jingshitom kaba jur bha. Ka la ïathuh ïa nga ba i khunlung jong ka i don ïa ka jingpang klongsnam bad kumjuh i don ruh ïa ka jingpang ha u dohnud jong i. Dei na kata ka daw ba kane ka longkmie ka la pyrshang ban leit phah sumar sha Shillong mo, ha kiba bun ki hospital, hynrei kim treh bad ki la ai jingmut ïa kane ka longkmie ban leit phah sumar sha Guwahati. Hynrei na ka daw jong ka jingduk, kam banse ban leit phai noh sha ïing mo, wat lada i khunlung i don hapdeng ka jingpang kaba jur bha. Te dei na kata ka daw ba na ka liang jong nga kum u chairman jong ka Wer Muiñ Foundation, nga kyrpad rit ïa phi ba phin sngewsynei lem ban ïarap ïa kane ka longkmie. Phi lah ban ïakynduh ïa ka mo, ha ka jaka ba ka sah, kata ka dei ka Mairang Domdisain. Lane phi lah ruh ban Google Pay ha nga. Te nga ngeit ba ka jingpynlut jong ka ka long kaba heh lada ka leit ban phah sumar sha Guwahati. Te ngi donkam shisha ban ïoh ka jingïasnoh kti lang jong phi baroh. Te nga kyrmen ba kane ka video kan rah ka jingkyrmen mo ïa kane ka longïing. Khublei shibun, khublei ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video jong nga, bad nga ngeit ba phin sngap lane ba phin peit ïa kane ka video haduh ba kut. Khublei shibun, khublei ïa phi baroh. Mynta ka sngi nga wan sha kane ka longïing jong ine i kong ba i don i khun iba don ha ka jingpang ka bym lah shuh ban sumar ha Shillong. Mynta nga la jan poi ha ïing jong i. Te ngan rung ha ïing jong i mynta sngi. Te paidbah, dang ka jingïakyrshan, dang ka jingïasngew lem ka jong phi. Kong. Khublei. Khublei. Te kong, mut ban kylli naduh mynno ine i khyllung i la don kata ka jingpang? Naduh mynsngi nyngkong la leit shim dawai na Mairang. Kumba phi la batai ïa nga mo, phi ong ba la wan shim dawai ïa i napoh Civil Mairang. Phi la phone mo ïa nga te phi ong ba ym lah shuh ban sumar hangtei. Te ki la phah noh ïa phi sha Shillong. La kit ha Lawmali. La kit da ka 108 ïa phi bad i khyllung bad i mei ma. Te hapoh Lawmali ki ong kumno? Ki ong ba ym don jaka thiah shuh, la dap lut ki jingthiah. Ym don jaka thiah shuh ha Lawmali, ki sa kit noh biang sha NEIGRIHMS. Ha NEIGRIHMS ki doktor ki ong kumno, ki ong ba NEIGRIHMS ki ong ba ym don doktor ban sumar ïa ine i khyllung. Ki phah noh shapoh Nongsarat. Te nga la leit bad i mei sha Nongsarat. Ngi la poi hangta ha Nongsarat namar ba ngim pat ju mlien ban leit ha kata ka hospital. Te ïa lade bad ka dang shem jingjynjar kumta te ngam sngewthuh sngewthaw shuh ba poi hangta ruh ngam tip ba ka dei kata ka Nongsarat ba nga pat ju mlien ban leit. Phas dang leit mynnin ka sngi. Ka jingdap ka mynsiem ha i im lah re ban kren te i ong ba na Nongsarat kim lah ban sumar da ka jingpang jong i ba yn hap ban leit sha Guwahati, ki lah ban sumar tang ïa ka jingshit. Te ma i i ong ba yn leit sha Guwahati ym don pisa. Te ym banse ki wan phai noh sha ïing. Te da ka jingkyrpad mo ïa phi ki paidbah jong ngi mo, ka ri ka bri Hynñiewtrep jong ngi. To ïa peit lada phi ïohi ïa kane ka video, to ïarap lem na bynta kane ka longïing. Namar ine i khyllung iba dang 5 bnai. Ba ka jingpang jong i bym lah ken ban sumar ha Shillong. Bapli ki dei ka longïing kaba duk. Sa i kpa ruh im biang re ka bylla. Te ki phone ïa nga, ki phah wan te. Nga wan nga peit nga ruh ngam lah ken ba ngan peit da la ki khmat. Te kaei ka dei ka jingkyrshan ma phi ki paidbah mo. Bad khamtam U Blei Trai Kynrad ken un sa peit, un sa jngoh hi lade. Te tang kine ki kyntien, khublei shi hajar nguh. Nongbuh nongthaw, khamtam ïa kane ka ïing ka sem ka jong i bad khamtam ïa ki paidbah, kumno kin ïarap na bynta kane ka longïing ba ine i khyllung i don hapdeng ka jingpang. jingpang ka bym lah ban sumar. Da ka bor U Blei.